Hadian ba ka sarkar jila, ling ba ka tana tourism hinin kasni, kalapha da ka jingtho shu chairman jong ka Green Tech Foundation, uba H1 Siudor Nonglang, bakanum don shu ka jingte hapo dawlanong lumpong ding. Nagalyang u secretary jong ka GTF uba ritri lingdo, ha ka jingya krench kilat patay kubor, ha ka step jong ka kanriyo tarik uyayong, ulo ong ba nakalyang ki GTF ru kalada ban pha da ka jingtho sha ka sarkar da ka babu jingli balada amdon ka jingte balaipat phililam hadu an ru phosnam yaute ulum bat ulo ong ba ka binta jongno phililam kumta ulo ong bana kalyang jongka foundation kadawa badi ban pin phaino yaute ulum sha ka jadwin riyo amdei ban lilam sha ka company Nagaliang jong Green Tech Foundation kabla lam kman ini kacing yaki persa kacing tray jong kataka project halor ulum pongdeng wan penkelai ka kom sipenta nakataka project jong ka luxury resort and spa ti kumjuru banding persa halor kataka jing de lilam no yaute ulum pongdeng dolenong sakik he spa corporate kabahadu drupos nem Hanin gaski ngilayo ban pudang ka city ni joint secretary jong tourism department handrai kata karukom ICT ba kating pensa na ki kaslong ba kaju si kaju ba ki keren sa ba kinumdan kita kicing tay ki ni layang skam do ko pas nengkong hi kasngi ko nengkong bang iong ba ha ulung pongdeng kamlong kajaka ka ba pinyele te mentapat ki penpai pat da kum to ban ong ba to menta nengkong ki ong ba umdan kata ka ding ayu lumpong deng hadin ki ong em ta kin dan ki permanent structure ding la kan tha ki ba pidan ki permanent structure menta ki ong em dan umdan chu ki permanent kin dan ki temporary yang ki umdan ki temporary temen tapat ki ong ba umdan kinja construction chu ate lumpong deng te ka jingkli ke jong ipat sa ka sarkar ka lang bala da pindan kita ki jingtay ki hang te lumpong deng balay pat pililam ikati ka khandaw hadu hundre posnem nabunta ka jingmentoy jongno ba lilam hadu hundre posnem nya kata kadai ka bangi ngim suthu ngim sai bat kabamdan nongrim eru ka ba joint secretary jong ka tourism department ba in pha itu ka city te halor ka to ka city ka ba nilayo pediang hnin kasngi nakaliang ka jongiru nilapun phai da ka city sa joint secretary to government of Meghalaya tourism department bangi pensai ni ba nakababu jing keliru lada pimdan kita ki construction balai pat hi pidadan company lam adu under force nem ya di lumpong deng ingis dan tangkoi bandawa bayakan ka project pidai banum sim sting kamtam ya kasur kemen sim upat pa ni dan tangkoi ka jing dawa bapan phai no ya katay ka khandau ka siap jong lumpong deng dolnong sakipat ba banging scam halol kata kanong rim namar kini gibreo ki penkelan haju peladang imyo ya kata nginomi nang ni namadan marki akabili ba ka corrigendum ka bakimi na ba kabami na pollution board dapat ngan suput kan ma biang sisin ba por bingi yo naglemba ka RTI ka first line jong petugas consent ka ong as per the particulars furnished by the applicant temut katkum ka jingdon kam jong uta uba apply ka city kiladon kita hang tu ke condition ki ai bar dekan don kita ki luxury villa lumpong deng bar kita ki villa ki resort ki restoran ta ki cafes ta ki facility da kumbai te dang menhakini gisi dang Simon Sisi ki wan ra ta korigan dam te lada ka jing don kam ka jong untuk applicant ba udon kam bansna kita ki luxury ki kai bali phim cancel no sindon ni ka tu ka CTE ka PI nangkong ka pemut iu ban pen correct pat kom ni simit ki wan ra ka jing correct kom ni lada umdai bakadon kani kajing yaki dai lada kamdai da kajing saatkan ka jong chairman ujongi ka baklambu upor kini ki breu ki layat bet sakmat ki pat ba ki ban shar kata bagini ki breu ki layat bet sakmat namar ka CTE ki ka kren shai bakin don ki jingtai jong ka villa ka restaurant ka cafe bat kita ki facilities da kumai lada kajing don kam jong tau applicant na du kasgin kong kadi kita bali pinuan ra ko regen da repi ban scrap sunani ni ka to ka CTE ru Bide ban revoke itu fresh city bide ban issue not a corrigendum ka ban correct ika pala dapai tang katai di Andrew post nam dingi perkhat kata ka jing ilam jong uti lumpong deng mentaki om dan kami pi sisin bakini ki breu ki layo ban long try hang tei kintei katwatei ru im tip sura namar menta kadang dei tang ki kiniat tang sistem arsnem la sai da kala khamya ki sansnem hidusnem la pajak kan ka issue dei kin sedang ban tray
nga tip sai bikin sama tre but hakata ka por le se lada don ba pentut pat chubu ki ambakan sakela ki sarkar da kumni gumtai kini ki brio kin yo benta ban chakut kin amba pek kadon ko ke government hakata ka por kila ai lilam ni ka jaka ngingin enforce baik kan ka agreement ka bila website isu tu sai ka plan ju kini ka plan lupa na don ko kam dei su ka bikidang on menta ka ka plan kini kisna maswa ban daily lam no ya kan ka khandau siap ka jongi but mentali ha bagi om dan kam dan chu kita construction how to kam pen khen moi kalan transfer act ban su ai bat khandau ho bar jela kat kum ki dinya khandau ka jongi direct badi director jong tourism men ha ka singi balang bat kum ju ka jongi khandau badu tourism minister ki kim kran sai kim kran ki pen ki kran kalan na ju sia ju tingis tu kini ki bro ki dan kaplan ayu sadien bat kum ju ro bi tu bakan ka jing krawat chabi nang nur tu ban ya kran ni kitaru kim long open hire kim snap tu irengi dre ki kran kalan haju si haju tingi kran bidak basai ki lada pidang bun ki jing duna nang ni nang tai ban secure ri te ulum pom deng dei ba baweng no si sundan sampai pat hadin habot himut bande ayu te ulum pom deng jongi tengah try nginda tip sai ki kita kidau ki bakam kalong menti hadu kane bakam tre pan scrap kane ka project lane pan weng no kata ka agreement ka ya tebo te ulung pong deng ndreng suba bet ba kadon ke ngatrai ka baki kil adap plan ya kata ngamtip la mende ke nomor haka politics te ngamtip ke kidon kenjerat ki babun nawar game don kita ki saki satar ki bas camp handai ka sulang betam bangi suba bat kaya kataru pat ba hi sutuk sai